ba kat lailak kila de pet na Bangladesh India tang na Bangladesh ngidon kanulak kum kajat beri ngidon tanggo bakat sanlak aye kay gaban jala de kita ki nong Bangladesh kita na Assam arpo ar sanlak bat ban pelong ki nong India bala daw tong chief minister upin song ki jaka kaput dang long bangini kren ya kajat beri ko jingi na kata kata ko ki pat ba ngidon kam ban yo iginong lam ki ba i jingai ki ba kam i jingai ban ya ka ba pat ba ula ban i ngilay ilo pa ka jingma ngala kren ni ka CB na do kapor mga ranglong Emily hapo assembly umdon weru Emily wasuto kay kita ka CB ngala ra ka ILP ngala ra ka article 371 ndre kalong tang ka jing perta hapo assembly marwe umdon bakarshan day na mar kata kata ko ki pat ba ni sengi ka party halor kini ki nongrim ki bas kam bagi don kam man pa yauni unong elam jingi boleh panitai hapo parliament bonang ni don kam Schwab pinwanra ya kaan wat pat pentrekam ya kani kaan ha Assam bari gini ki jaga ki mabajan ni don kam Schwaban yo ya kaan kabaniada ko ki pat ba skotna habalik keleng banyo snow ki pat ba kilarai ban kershan bakin kershan prabet kat sabalik ki pat ba kyong barden ngilarai ban kershan pra wat kuslai hang niru kat niu pat ba udon lada ombaro ki bawan hadini ka jinglang ki bala kershan lupa nrengangit don sibun pat kibala kershan kibala rai lupa ban kershan hatarakti kibala rai lupa ban kershan ya ka voice of the People's Party hagani ka jingalang ko ban pek wat satai sisilang tang kendiat to kumlay sibun ngala bininang ni don tang kendiat kibam parakti lebon kila rakti kumlay sibun nagamta kito kiba larai kut longkat balong jakat baja ngilarai be ban kershan upra ngasyukwa ban kren nakamta kitu kibam patnut ban rakti ya kene kapor lesi kala banlong ba kadai ke MP election lawan ke MLA election tengah larai upra MDC election tengah larai upra tama MP tengah parakti na mga parai de balay ng parai na marangadang don pring arjimut langan kershan ka kongres ne ngan kershan ne upra ne namar ka kongres ru hakapor basin syar kongres kampat mi kani ka jinge kani ungas ko da yoklat biang ka kongres hapo parlimen kan biang re em pai ba kata ka diga jing sutu bakla na kwa banoi pi wat num bakla em lada day baga seng kongres kam bakla ka BJP kanum yoklat ban sin syari ka di India kan mau kata ka diga daw pa lada day baga